Kajingja sya lute ka Petrol Pump ha ormasi ujo ha Lentisha Smith ha kamit jong ka 800 tarik unai tung arja pulai da saungot ki brio ki ba phong uniform pulet ne sipai bat ka dor kman ringkat ki tiar siat ki ba ompat la ban pentikna lagi dei ki ba kai ne ki ba shisha kala bu ha ka jing perkhat jong ki pulet boyo ki dei penban ki dkhot ka kanhun suba thmu pentriem bathamai ka bla tep karteng kum ka National Liberation Council of Nongkendong NLCN ki badon kti ha ka ne ki lute Katulong kubor na kipulet kala ong bakim la ban ong bakala ban don ni om don ka jing day henry ki suba bat day na kata kadaw kipulet kidang penlong e ka jing toket ka babania kumban sukro bah ka tay ka jing ja kini ginong lute kila yo ban ra parat lai lak rupo hajar tingka ka pisa bat maria dep lute kila pet bet chakathan smith Kinong try jok ni ka petrol pump kabala tip kum ka ping rope service station kila ong bakinong lute ki kranda ka tien khasi bat ki berngam bakim day ban halai e bat ki pen up na ki tiar siat Kila ong ru bakinong lute kila shimhi ya kapisa bot maria dap kila pet bak da kabiat kijat. Kani kejingja kadang don hapdang kejing toket da ki pulet jok madan ting police station. Henry na kejing syakem ki dkhot ka NLCN ha ka khatnre torik unai lar arja arpulai ki pulet kila pentep bala thau ya kani ka kenhun da ki samla ban pen khitma persya e ka sarkar nolor ki we ki kambi an kum kejing penon kam ya ki tiar siat tiar pen bethai kejing penyap brio kejing penrong bat pentebet ya ki dkhot kejing sna ya ki kitam lehnoh bat kejing thmu ban le ki kam pentrim Tolong kubur kalai thu bagajing penlong ki pulet ban suba yo kadai kajing don kti ki dkhot ka NLCN kadai damar ba kadai ka kunhun kala don kajing ate bat ki kunhun lehnoh Naga jalan Nagaland ka ba katai ka seng NLCN kadang thmu ban pha ki dkhot baning kong ban lecha hikai sha Nagaland ha ka khat nyo tre gunai lar arja pulai na kani kajing thmu lecha hikai sha Nagaland le se ki dkhot ki don kam ya ka pisa bat ban pen perkhat ba yo le se ki dkhot ki la lech ban lute ya kani ka petrol pump Haduk ka khat pratari unai lar arja arpulai ki pulet ki lakam khat wengut ki basuba dkhot jong ka tega kenhun bad hakani kaski lai lam tian bisar saya laingut ki dkhot bala syakem jong ka hadien ka jinge lam tian bisar ya ki sangut haka khan nyo tari unai lar arja arpulai Haswa kani lara saungut ki dkhot sha civil hospital Shillong ban le ek medical test bad uwe na pedang jong ki pat don haka mat ka bakot bakhya bad uhap ban sya sumarno bad kumta la tian bisar tang laingut na ki Aka khatnyo tarik unai lar arja arpulai ki pulet kila kem yo area commander jong kani ka kenhun na yodo badda ka jing sya kem jong u baro ki bala sya kem kila poi sya ka khat wengut na pedang jong kini ki khat wengut we na ki udeu khna ubadang puli ka class 10 yaw bala suba jor bo deu chairman jong kani ka kenhun bad ka wei pat ka kenthai ka ba arman ka ba trei kum ka nong penrung dkhot bad nong bu jing tho ki bala sya tian bisyara ka khatnyo tarik unai lar arja arpulai kila sya pengat pras nge ka jing toket ki pulet Kini ki blasha kem gidai na kishnong bat ki jaka prepare ki bahab ha ka eastern range lani ki bahab ha ka rilom khasi bat jantia